Khublei ïa phi baroh. Ka phang kaba ngan kren ha phi mynta ka long shaphang kawei ka jingkylli. Kata ka long, balei ngi leh kajuh shi kajuh ka pop? Balei man ka por ngi hap ha ka pop? CCC 2515. Ka daw ka long namar ngi im katkum ka jingkwah ka doh. Ka doh ka kwah brai, ka long pyrshah ïa u mynsiem, bad u mynsiem pat u pyrshah ïa ka doh. Kine ar ki mar ïa pyneh triang. Na kane ka daw, phim leh ïa kata kaba ka mon ka thmu. Lada phi shah ïalam ha u mynsiem, phim long hapoh ka aiñ. Ki jinglong ba paw ba mih na ka doh, ka jingawria, ka jingbymkhuid, ka jinglyngkar, ka jingmane blei thaw, ki jingkhie bitar, ki jingpyneh, ki jingïapait, ki jingïaprat, ka jingpihuiñ, ka jingbuaid tanglang, ki jinglalot ha ka bam ka dih, bad kine kiei kiei kin ym ïoh ïa ka hima bneng. Mar khongpong u soh jong u mynsiem u long ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingïaishah, ka jingsbun, ka jingkylluid mynsiem, ka jingngeit, ka jingjemnud, bad ka jingkhuid mynsiem. Pyrshah ïa kine ym don aiñ. Kito kiba dei ki jong u Khrist ki la sahnarphna ïa la ka doh lem bad ki jingkwah brai bad ki jingbymman jong ka. Ngin shem ïa kane na ka shithi jong u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 12 haduh 24. Na ka daw ka pop tynrai ka pyntlot ïa ka mon ba laitluid jong ngi, ka jingstad jingshemphang bad ka jingïaishah, bad kine ki pynlong ïa ngi ban leh pop. Ïa kane ka jinglong la tip da ka jingkwah brai ïa kiba pynjot ïa ka jingim u briew. Te khnang ban lah ban kiar na ka pop, ngi donkam ban shaniah tylli tyllan ha ka jingkyrkhu kyrdoh U Blei bad ka jingthrang ka mynsiem ban leh ïa ka mon U Blei, bad ban nang heh nang san nang plung ha ka jingkhuid, bad ban im hok ha khmat U Blei bad ki para briew. Ka pop jong ki kpa tymmen jong ngi la tip da ka pop tynrai. Kane ka la saphriang ha ngi u khun bynriew, CCC 404. Na kane ka daw baroh ynda la pun la kha ka la don lang bad kane ka pop tynrai, lane ka jingkwah jong ngi ban leh pop, bad kane ka la don ha ka jinglong ha ngi ki briew. Na ka kitab Genesis 3 dkhot 11, Council of Trent, DS 1515. Wat la ka jingïoh baptisma ka la pynkhuid ïa ka pop tynrai, da ka ngi la dap da ka jingaiei kiba ai bor ïa ngi ban ïaleh ïa ka jingpynshoi u ksuid. Hynrei pat kam pynkhuid ïa ka jingkwah jong ngi ban leh pop. CCC 399 haduh 409, 978 haduh 979, 1264. Da ka jingïatip lem jong ngi, ka mon bad ka jingduna jingtip, ngi dei ban ïaineh skhem ha ka jingngeit da ka jingïaleh ban jop ïa ka jingpynshoi ban ym ïaid ha ka lynti jong ka pop. Kyrpang eh ban ym ïaid ha ka lynti jingkwah brai ka doh, ka jingthrang spah burom, bad ka jingsarong khlem ban jop ïa ka pop, ngi donkam ïa ka jingkyrkhu bad ka bor na U Blei. Kane ka jingïaleh bad ka jingpynshoi u ksuid ym dei tang shisien, hynrei ngin ïaleh thma bad u ksuid baroh shi lynter ka jingim jong ngi. Ngi baroh ngi don met bad mynsiem, bad ka doh ka kwah barabor ban pynhun tang ïa ka doh. Kumta ka mynsiem ka dei ban long adkar ïa ka jinglong ka doh, namar ïoh ka doh ka ïalam ïa ka mynsiem sha niamra jong ka dujok. Galatia 5 dkhot 16, 17 bad 24. Na ka shithi jong u Paulus Apostol sha ki Khristan ha Ephesus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 3. U Jisu Khrist u la wan sha kane ka pyrthei ban ai ki jingai bakhraw, kata ka long ka sakramen jingmap pop. Kumno ba ngin duwai? Bad ka jingpynshitom ïalade, da ka jingshah pynshitom ïalade na ka bynta ban pynim ïa la ka mynsiem. Kine ki dei ki lad ki lynti bad kiwei ki jinghikai U Jisu ban ïaleh pyrshah ïa ka pop. CCC 377, 418, 2514 haduh 2516. Khublei shibun, bad U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ka ïing ka sem jong phi.